Tylli ke helikopter jong ke US ke lasak ta ha ke jingesiat na ke Iran ha ke sengi tho dieng kat ba ke dang penlong ya ke search and rescue mission bat ya ki nong nya jong ke wei ke fighter jet ke balahap. Wat la ke lasak ta henry ke helikopter ke lala ban laj im na ke tei ke jingjia. Ke lat patai kubor jong ke Iran ke lapen mi ru ya ke dur ki papen i ba ke ling sun ke balahap ke dei ke US F-15 fighter jet. Ha ke juk ke por ki bor spai jong ke Iran ke lakam ke lapen hap ya katu ke ni ke fighter jet ke missile bat ki drone. Bat kilakot yakani kum gasni yong ya ki porling sun jong ka Amerika bat ka Israel. Henry ka US Central Command kala kentat yakini ki cingkam dakabong ba paro kiling sun jong ki kidangdon ha ka jingkhen. Hakaliang kasan pertai unong yalam jong ke Iran Muhammad Bagher Ghalibaf ula kenno bat kren pat ba persya ya ki jingya thu jong ke US dakabakenno ba ka jingya kren jong ki kalong ka pasngo tunat tang ha ka ktin. Kajingnya kenat kala nang jur shu hadin baka Iran kala kam bakal Pynhap ru ya kawai ka trun ha ka Persian Gulf watla umpat don kajing pensya pat ba halor kani. Hakawai pat kaliang kijingnya thu ki penpau ba kiladon hadu kumbah nyuspa san pangut ki sipai US ki blamen sao nadu nido ay ha ka Middle East nadu bastang kani kijingnya kenat. Kijingnya thu ru ki ong ba ki don kijing keno ba ka Pentagon kala man penpau duna ya kijing don ki casualty Henry ompat don kijing pensya pat ba halor kani. Presiden jong ke US Donald Trump ula ong ba kijingnya le persya ya ke Iran kan kutno ha ka arne lai tayo banwan bat ula penpau ru ba ka thong ka bakongsan kadai ban pentikna ba ka Iran kan omla bandon ya kijingnya tray nuklear. Kat ba kajingnya kenat kadang beteng kajinglong jingman kadang long ka bom pengan bat ka pertai barok kadang pet ngor kum bakal air ka penher ya kading Henry omdon batep shanu kan poi.